Humlai subun perlok biye. Kajing kersan jong pi nga kapenyo min sim sikat de bangan karan ye ki kijing sisa ki baje apo ka imlang ka salang apo ka sensar kadar. Te hoi bala kampat de tau breu ba bit uba sempang ka sensar kadar henrei. Da kajing kersan ke jong pi ngala nang yo min sim sibune ban keren ban pensai lem siki paj ba ki ba bompat smotu ke ai sensar kadar. Te perlok kini kejingkaran jonga oi ngam tho ba kejingkaran jonga kan le tang ye sekitar bla sutu henre kejingkaran jonga kalong kham tam ye ki perlok perdok persnam para kasi jongi ki bompat simphang te menta kane ke video ngadan bankan kumne kadai ke video ka ba longkum ka wei kedak kejing ai khublai kerpang ya gitu ki perlok ki ba nagway pat kising sen perthai ki ba lawan syakmat wan ye so lemno bat ka VPP ki ba naga kongres HSPDP bat baro ki ba was dam ponon phai menta namar bakila suthu baki don ye kanong rim ko ba baik ka ba khuj ki suthu bandon ha kita ki wei pat ka parti kamdon jingmot ye ki te a khublai shibune baki jingwan joki ka panyo min sim shiburi ngi pai ba ki ba angnut ya kajing kala ki ba angnut ya kasyar kadar ka ba khuj ka ba suba ki lawan shisha bani snokti bat ka seng perthai ka ba don ya kanong rim ka ba baik ki ba don ya ka thong ka ba bha ki ba ubabi kanor ulo suthu hi ba banyo ya kasyar kadar ka khuj dei tang lada ngi yo ya kajing mut jing perkhat ka ba baik ka ba khuj kumbaros kata ngi jit ya kinong ikmat ngi lei sekita ki sing sang perthai ki badan ka sya kadut don kadok ka kadok song ka domet dan rementa ngila sutu bakita kim don kam re ngi don kam ken ya kita kinong yalam ki ban yalam yang ya ka jej benriu ki ban yalam ya ka jela da kata kalenti ka bade namar lada om dai daglenti ka ba dai minam poir sheru ni pendor kam de jing ilam ka ba daga bor pisa kamut om dai bangijit no ilam henrei ngijit de ki pisa ka ilam te sisin ba ilam daga pisa haga jai benreu hagim nang salang kala don bei kaliang malai ngo okumta namar ba baros kato layalam yang i dakita kinong ilam ki buwan sengi harangkat kita kijing ai harangkat kita kijing penbang penthiam te ngira i habagi wanda kita min poise ai namar boleh maki anda habaki la job kin pai kin khmi bai tang ya kita kiba lakersyani ki tang ya kita ki belayarap ya ki hakapor suaka election tementa ki bubun ki pai bai thra ki la idel log jung khmat khamtam ka perthai social media menta ngan ai nuk sa phi lada ki nong kersyan ki sniu ki le bakla hadu kono ru henrei kita ki nong sensyar kita ki bidan hagbor kin yarap bai namar balai badai ki nong yarap yaki hakapor baki mi sekhmat ban yele yaga election te nakata kadau kejingjot mdai bujot tang iwe armut rejot lu dia bro kin shasim kabu ki berit beria kito ki bay la ban bay tengka ki bela ban yarap hakapor election kito lada ki tim si lada ki berngem yo pulit langrut ne yaki ofsar kita ken yo jingi da bay hanrai utau barit pade unsu bakla tang khendiat ru tikana bai apois porunar teta kada ngong ipi perlong daga wei ga sur daga wei ga jingmut menta nginya mi ilam sekmat bani snokti bat ka sang perthai bat ki nong ilam ki bodon ya kanong rim ka babai ki ba kata ka seng ka bangin hap shwa mengi ban perlut sngi min mi sekmat banji diki daga jingbong khmilin ti ban yo ye henrai
tangka jing kemilenti ke ban yo ya kesensyar kadar ke bebai namar baros gato ngijit yang nong ilam ki balak ban yada yang i lada ki le sniuru kini rap yang i ngid kini ra yang i henrei ka thong ka bamenta ka longba lada ubale bakla lada dei manga ni menuru uta unsya pengat hagi kendon ka ai ya ki ba but nemburum tep tang bo le baklahi udai ben poi syaka ai ben syak pen sajabi kum ka ai pie boros ka topat pai piong tu ka kan thai kasi jongi ngam kwa pen idur ngam kwa pen ikerteng ngam kwa pen yu ka don jing syak video ka ba ka tim yo pulit lang rut ka ong ba ngan phu ni kita nang ilam kum nei kum tai pitip ngadai ka ai hanrei menta katu kam ya chu kala dei ka juk ka bathmai ka ba ngi ki pai ba ngel so thu ba don kam kum kita ki nong ilam hanrei ngi don kam ki nong ilam ki ban pai ya ka jinge jong pai ba baro te menta ngi ki pai ba kum ba ki tu ki nong ki rangba ki ba don ha ka kongres ha HSPDP ki belawan ban snow per PPP tengi ki pai ba ro menta ngini ami isekmat ban snok tilang ban aik ti kamon gadiang ngini trailang kabor ngini rap karla ibor ngidon la gujong kasap ngini penmi ilang ngini pensai pai balang baka nongrim ka badai ingi bangin yo igno ilam badai dai tanggane dai tanggan nongrim jong PPP wat ngap ya kejing keno jong ki babun ta ki keno kain oh but you tu arden bu long kum ta long kum ne henrei ngan ong yepi pai ya ka jing ya ka nongrim jo to kuseng bat pai ya ki beriu ki badan hang to lada ki kum ki beriu gedang don jing buklaro henrei ki don pat em gumen sim yele ki don pat em gumen sim iri haba galenti jong ki gadai ke badai ka nongrim jong ki kalong ke babai boleh ngi nombut ya kita ne pisngo dai bangin ya but sa gitu ki MLA gitu ki nong yalam ki ba kerenjot ya gejai benreu ki ba bom yadari upai kasih ya kita ngi nong yalam ki ba hana yongi pai ba ngin supen bi ngin supen bi man sasnem pisngo dai kita pisngo dai banjit ya kita ngi nong yalam ki ba tang ya ka jing dap nyop sasnem jong ka jing lailu jong India kim tip ki ong kano shis pasan posnam te perkhat bah pai ba kapor menta kala dei ngi ban kala thi kala demno nginam jit chu gitu nong ilam ki ba ong kumne hana ki yami no kita ki nong yalam SSPDP kongres nomar ba ki langi aban bam do aksong lang bangi hana ki langi aban bam do aksong ki lami ngi aban bam do omet ki mi no kito em kide ki bri bustu ki mi no na to ke jinglong bomman ki phet no na to ke jinglong na to ke jika ka ba phi penlong bade ke jika bam do aksong kata ka jika ka seng ka ba dei tang ke jika do aksong kata ka sarkar ka bade tang ke jika bam do aksong do omet ki warno se kane ka seng ka ba kane ka seng kami se khamat om dei ban bam do bam ko nrei ban penbai ban pai ke jing jong pai ba kata ka dei ku VPP ki warno se ta om kum ma phisia ki bidang yene esa angto ki beshutumu kmilenti ban bam do aksong ban bam do omet ki ba penlong ya sensyar kadar ka dei ke jika bam do aksong te pai ba pensong nong rim bahaya kane ngi daga wai ka jing mut daga wai ka jing perkhat ngini mi sekmat ngini wer la mi pai ba daga nong lenti ngimla ban lai jelap lagi son ngamla ban lai jelap son henrei naing ngan pensai la mi pai ba halenti yai bangalai ngan pensai lang i pai ba baklem ka sensyar kadar go bai mangi hiurit uriau ban sanyon pi hagi sensyar snong hagi sensyar ra yak sensyar euro namar bala saya lam bakla daga jing sensyar jong gitu nong ilam ki ba klidu ki ba lam lenti ki ba tin lenti ba kam jing nong ilam ka dei daga nei ka lenti ka ba hap aisha adut yo pai ba hap ai kiat yo pai ba nak ta kadau ko sensyar kadar ka jot hap pai liang hap pai yu briu le jong ki bom kersian don pai ra te kum kata ka sensyar kadar kwa ngide ban kwa ya sensyar kadar ka ban long selensar ka ju lam mem yo babakla ong bu bakla
Persitom. Nrai. Lada lek bakla utaw but yaki kita nang ilam hana biang baik. Warla ni persitom tang yau leu persian iki. Kata kada gijing sensyar kada gijing sensyar ka ba ngila adep ngat ngila adep jia boros kata. Tandrai mentang ni skmat kada ke MP ngini sedang nadu kana ke MP menta. Ngin penjob dan burom bai yau tau bayang ha kata ka nongrim bayang ha kata ka seng ka badani ka nongrim ka banong bai kanong rim ban wanra ek syar kadar ke bukhuj ban pen keladu ri ke klian ke jinglong ke bala akhir setrai du ke bala jor rathai sya ke bakhambha in pai ye kata kanong rim jung seng ke ba wanra ke jing terli pai ye PM boros ke to pla em ke seng seng perthai la dai por election syo ye dat la ai ki kiat la yu la penlek kenang ha kata kedur bagi pai ba ke ni syurut te lai surut pat meno baniap yang mengi pai ba em te menta pi ong gede keseng VP kami ha kono rim pai por election men gede mele badam ngidon de jingi jam kira alama UDP kira alama NPP nrai ngim don de jingi surut kia pertalang hau pra kong deng kong na hau pra boleh ba kane keseng kawan rai ke jing terli kan te hoi men ha tu ngim parla ara ban yo ke sini ka babiang namar le se ka jing long breu ngidang don kata ka jing perkhat artin rementa pe ngilai ia mi kam bagi mi bagi yen ban mi skmat bagi yele sisa nang ta je breu te pai ba phai kmat ta wat ngap su ye gitu ginong ilam ki ba ong bo ba den bolong kum le kum tai ba obrai bolong nem tai ba LDB bolong nem tai ba akar pran bolong kum nem tai pai ye katang pai ye kam ku jongki PM ko kam ko bagi lale borok ki jelak wi jelak ki yero am te uban baru yero mengingin baik pin ngap ye giwai ong ki beskuak bin kan thok bi klem nong rim ndrai ke jing kan thok jong ki ong wada bengi ki babi ong ngilap pin phai kala ndrai ki lek pin phai nia lek kan thok kalai ba arden i ba brai i ba delbet pin yo daw pin yo daw kan thok iki ke jing kan thok jong pi ong ngi ju bring sutu hendrai lada ke jing kan thok pat ngi ya kita kinong kilam bakla kita kinong sosial ki lam bakla ki babun hi ki sutu bagade sisa hendrai ki super hendrai ha kitu pat ki bela i ki bela long bai ba bom la akhir nagada ku jing don kam simet jongki nagada ku jing e simet jongki kim pan sehire ban but leg but yaki namar bagi kutla hendrai mengi ku don jing mujing prab bai ki bam da so dan kam than iki ban pan ban yu niki ki ba long bai la da phi kan mau dep nging la ji di phi da kamram phi ru pendep la kamram na kata kadau menta lang ni sikman wat long re kum gitu ki nong bot ki ba su long bai bot namar ba ki semjing namar ba ki kordin ki habot nrai ngini don lang geju kesur wan phai no bat ngi pensyong nong rim bha ka e ke bha ka e ke basniu ngangai tang kata ka je ben riu jungi kan sakhi imbiang wat kan tho yau ba dan ye kem sim yele na ta kari ndai kan tho ye gine gi nong ilam ki bala le bakla ki balor bagi le bakla ki keren baklaro ndai yau ba ha ka jing long riu don gi na ndet ne tai ngi ni tho no ye kita ki be yelam dagi posnam ki bathok yu pai ba kanosna posnam ni sene e kita ki ba pleng ngi siat iap yeno yu parado prasnam jungi biang baik ladam pengat jing jenjar pengat saja itu nong le biang baik hiki badan haga borte na lai ere ada por election pede jit biang ngok mangila isi iki por election pat jit biang bara ayo jing muntai ha tu por klem kan mau ri jing ki balaya lenti dagi posnam tepai ba ngam don ketini era ngam nang reban kran hendrai lada ki jingkran junga pisem bagilong pedai te pen sepriang lam ya ka nek video but khnang bakan long ka jing sai lem sigi wei pat ki ba pat yo jing sai te tangi ne ki kenten sai sin bang khublai karpang sigi to ki pai ba ki bedon ha seng SPDP Congress ki belawan phai no
syaka seng ka badan ya ka nongrim ka bai ka nongrim ka ban penki impact ya ka jela ya ki pai khasi ki jongi te tangi ni kintin khublai subun khublai she jarngu